Kalumpung yelekai Ribhoi Cricket Challenge Trophy kabapra balapanya deka Ribhoi District Cricket Association RBDCA kalapoino shakabakut menta kasni South Tarik Jaleu ha kajinga kun final ka United Ribhoi Cricket Club persha yaka Langpur Cricket Club. Ka United Ribhoi Cricket Club kalara eka nam ladu ha kani Kalumpung bat khur yaka buskit song pisa kabalakot shaka shilak tengka. Kadba ka Langpur CC kalara eka song pisa kabasan pohojar tengka barkani Kalumpung yelekai cricket kelapoi shaka bakut. आराम से रंगा जाएगा।
Iba mensuang ade kaba long interest bah ban pej dengan kai cingele kai cricket. Hak ngakan mau ngopor bangai kai school ting asim shutiru ban pej ke final match. Bal ada fikli ngaki player ki ba mensuang anda spelen dat lut ki Robin Singh ki Yuvraj Singh ngakan mau ba utit Yuvraj Singh 666 moi gitu hoi. Kabala dei ban rem. Bat kabangai i kalong ka the beauty jong kene ka cricket. Kalong very excited. Mendele nga iki shu hapet ki wicket na kaliang jong ki ni ki winners ki bamen jong kene ka team. Adu bala idu jingkermen. Tenre ka bakadu ni don ki batsman ki ba shadin ki ba im ikermen shu andre ki dei ma ki pade ki bayalam shaka team shaka thong jong ka jingjom. Kane hi ka dei ka way na ki ka jinglong excite men la ne ka jing internet e jong kene ka cricket. Na kaliang jong ki ne ki ba ngateng i hadu ba pindai lo le ka fielding mo na po umlangpur kiling dengan i pila le bha pila I pressure bha yakini ki team nang ne na po Riboy United Cricket Association tika jing ya kun kalong ko be internet men shwa nga shu ya i betang haga TV ngamla ban modori la de ban ong bang an yo i in reality ya ka cricket match dala ki jong ki khmat hang ne ha po madan bat mdei bang ha ban le shadu shilong and rei ka don hang ne ha po khiu cha ka jong na de halor jong ka ne ngaseu ya ka ban ai ka jing khub le ya baro kinong kit kam jong ka Riboy District Cricket Association ka bangim la ban modur ba kumno hang ne ha po madan pam sning ka jongi ha po madan nongkra umbuda jongi hang ne ngin yo ya ka madan cricket ka babiet ka babiang ha ka bana ki banta ba pher piwan ban ya le kai bat ngange scam ba ma pi ki players na baro atli ki team pila don ki jing force ni ba pet ya ka TV mo pet ki mobile ki jongi pin i ya ki to ki international players ki jongi ngange scam pila don shisha ka ta ka dream bal ada day ba pi don ya ka dream wat nom pen sab e ya ka ring kat bat ka talent bat ka support bat ka ne ka jing prilat leng ba ki ne ki tournament ki ba pher ho ni nom la bat pelong ya kita tournament ki ba he ki ban yaring kat bat ka national dan ka international level dan ring ngai scam ba ka ne ka platform ka baret kan ya rap ya pi ban kentiu syaki kerdan ki ba kham shalor ngin jin dala dokumen ngin jin dala kit bok ken wiang ya pi ban ong ba pin poi na ka ne ka district syaka state na ka state syaka national bat ki international level bat ba pin poi syaki tu ki club ki ba pher ni syai don mo man ta ki ne ki tournament la ne ka world 20 la ne ka 20 IPL hoi ngangai scam bagi players ki jongi nang ne ki bai sim banta nang ne na po madan bat ngi kular la da pi poy kata ka thong mo ngin ai ka moral support ngin ai ka jing pen ku purom bat ngin ket bok ki riang ba nang ne ken me ki players ki ban yo ban le kai ha ki international stadium nga ai kublai kerpang Penpau tu kerteng.